Ki nongïalam bad ki dkhot jong ka Khasi Authors Society, KAS, ka seng ki Akhia Pyrkhat Jylliew bad ki nongthoh kot ktien Khasi ha jylla, ha ka 11 tarik u Nailur ki la rakhe kyrpang ïa ka sngi ka thoh ka tar kaba la ïaid lynti mynta la 44 snem pura naduh ba la seng ïa ka. Ha kane ka jingrakhe dap snem, na ka liang ki nongïalam jong ka KAS ki la pynlong ïa ka lympung ïamir jingmut halor ka phang Tip Kur Tip Kha u Khasi, kaba la pynlong ha ka Auditorium Lady Keane College, Shillong. U Bah Pynïaid Sing Syiem, CEM KHADC, u la long u kongsan ha kane ka lympung ïamir jingmut. Ha ka jingkren ha kane ka sngi, u Bah Pynïaid u la ïaroh ïa ka KAS kaba la kynjoh sha ka rynïeng rynïong samla rangbah ba pura ha ki jingshakri ïa ki ktien ki thylliej jong ka jaitbynriew. U la kular ban pynnoh ïa ka bhah ban pynurlong ïa ka jingthrang jong ka KAS bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep baroh kawei, ba ka sorkar India kan pynrung noh ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit kaba phra jong ka riti synshar ka ri India. Ha kane ka sngi u Bah Pynïaid u la pynnoh 8 lak tyngka na ka liang ka KHADC sha ka KAS ba kan tur shaphrang ban minot ha la ka deiti ban kyntiew ïa ka ktien Khasi sha ki kynjang kiba shajrong. U Bah Pynïaid u la ïathuh ba ka KHADC ka la pynkhreh ban bei jinglut kaban kot haduh 50 lak tyngka ban wad bniah lane ban leh research ïa ka jinglong ba kyrpang jong ki jaitbynriew Hynñiewtrep. Ngi don ka jingtip ka khlaiñ ka nongrim ha ngi ki briew. Nga ai khublei kyrpang ïa ka Khasi Authors Society kaba la seng ha u snem 1979. Mynta ha ka rta jong ka jingïaid lynti ka jong ka kaba 44, ngi ïoh ban ïadon lang kumne. Nga sngew ban pynpaw ïa ka burom ïa ki nongseng kiba don haduh hynñiew ngut. Bad mynta katkum ka jingtip kaba nga ïoh ki don sa tang ar ngut. I Ma K.W. Nongrum long iwei na ka sakhi ba don lang hangne. To ngin ïa ai biang sa shisien ka jingthap kti na ka bynta jong ki. Ka dei ka jingïohi jngai ka jong ki kum ki longshuwa ka jong ngi ba ngi ïoh ïa kane ka kynhun kaban peit ban khmih ïa ka bit ka biang ha ka thoh ka tar. Ka dei lyngba kane ka kynhun kaba la seng ha kane ka sngi kaba ngi ïoh ban rakhe ïa kane ka sngi kum ka sngi ka thoh ka pule. Nga da sngewkmen bha bad nga la ïoh ban ïakren bad i Professor D.R.L. Nonglait bad i Secretary ba ka don bha ka jingïadei hapdeng kane ka bynta bad ka council ka jong ngi. Bad dang shen na ka liang jong ka council ka jong ngi, ngi la ïoh ban pyntip sha ki samla pule jong kane ka ri ka jong ngi, kino kino kiba don ïa kata ka jingangnud ban wad bniah, ban tih bniah. Bad na ka liang jong ngi shen ngin sa pyllait ïa kita ki jingdonkam kiba ki students ne ki khynnah ba kwah ban ïashim bynta kaei kaba ki hap ban leh. Haba ïadei bad kane ka bynta, na ka liang jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ryngkat bad ka jingtreilang bad ka sorkar, ngi la mang kumba 50 lak ban pynlut ha kane kawei ka kam. Kane ka kam ka long ba ngin khot ïa ki samla ban tih bniah, ban wad bniah shaphang ka jinglong kyrpang jong ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Ngi don kumba 17 tylli kita ki jingdonkam, ki bynta kiba ngin khot ïa ki khynnah ban kin wad bniah. Kawei na kata ka bynta ka dei ka ktien Khasi, ka kur ka jait, ka lehniam lehrukom, ka synshar khadar tynrai kaba ngi don, naduh ka synshar syiem, ka synshar raid, ka synshar shnong. Bad kiwei kiwei, khamtam ba ngi i mynne ka jingriewspah ka jaitbynriew jong ngi haba ïadei bad ka rwai ka siaw, ka tem ka put, ka riam ka beit kaba i don burom haduh katta katta. Bad kine ki 17 tylli kaba ngin sa pyllait paidbah ba kin tip ki khynnah pule jong ngi ban wad bniah. Kan long shisha ka jingïohnong ïa ka District Council ka jong ngi ha kane ka spah snem ba mynta. Namar katkum ka riti synshar jong ka ri India, ha ka Article 244(2) bad 275(1), la ai bor ïa ngi ba ngin pynskhem bad ban ithuh ïa kita ki riti dustur kaba ngi ju bud naduh ki por mynhyndai haduh kine ki sngi mynta. Ka shem jingeh ïa ngi ba ngin wanrah ïa ki aiñ ki kyndon kiban ïahap, lehse ban hap ban pynskhem ïa ka riti dustur jong ngi lada ngim don ka jingtip kaba biang. Kumno ngin shna aiñ da kaba ngi shu mutdur bad ngi shu tharai? Te nga sngew ba lyngba kane ka jingwad bniah ban tih bniah ha kine ki 17 tylli ki bynta ba pher ba pher kaba ïadei bad ka riti ka dustur ka jong ngi bad ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi, ngeit skhem ba kan ïarap haduh katta katta ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad nga sngew ban ong ba ka jingdon jong ka Khasi Author Society hapoh ka ri ka jong ngi ka la ïarap shibun shah, lehse kumno ba ki samla pule ka jong ngi kin ïoh ban pynskhem shuh shuh ïa ka nongrim jingtip ha ki, ha kaba ïadei bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngeit skhem ba ka Khasi Author Society ka la ïaid lynti mynta 44 snem. Kiba bun ki mati ki kam kiba bha la noh synñiang da kane ka society. Ngeit skhem kiba dang bun ruh ha kine ki snem ba ngin kynmaw ki jingduwai kine ki nongïalam jong ngi, ba ki synñiang ki bynhei kiba kin wanrah ha kane ka pateng mynta kan long ka jingkyrkhu wat ïa ka pateng kaban wan. Na ka liang jong ngi ka Khasi Hills Autonomous District Council, kwah ban pyntip ïa i President, Secretary, ba ngi kloi ban ïatreilang ha syndah bad ka Khasi Author Society. Na ka bynta ka jingbit jingbiang jong kano kano ka kam kaba phi don ha khmat eh. Namar ngin hap ban sngewthuh ban tei ïa ka imlang sahlang, ym lah tang da marwei da arngut, ngi donkam ïa ka jingtreilang. U Professor D.R.L. Nonglait, President KAS, u la kynthoh halor katei ka phang da kaba ong ba ka jaitbynriew Hynñiewtrep kumba ka paw ka la jam kham shakhmat ban ïa kiwei pat ki jaitbynriew rit paid ha ka liang ka tip kur tip kha. Ka dei kawei na ki phang ba kongsan tam jong ka jingim bad kyrpang jong ka jingim u Khasi. Dei ka tip kur ka tip kha kaba la kyntiew ïa ka jingim bad ka jinglong babha jong u Khasi sha ka kyrdan kaba kham hajrong ban ïa kiwei pat ki jaitbynriew. Ka tip kur ka tip kha ka ïasnoh bad ka tip briew ka tip Blei. Ka tip kur ka tip kha ka ïasnoh bad ka kamai ïa ka hok. Dei halor kine ki nongrim ba u Khasi u sah uba kyrpang kum ka jaitbynriew. Lyngba ka tip kur ka tip kha, ym don ba khraw, ym don ba poh hapoh jong ka kur. Kiba khraw dei ki longkmie. Kiba khraw dei ki longkpa. Kiba khraw dei ka mei kha, dei ka ïew dei. Ka tip kur ka tip kha ka pynlong ïa ka jaitbynriew ban ym don nongkhrong. Namar uwei pa uwei u briew u wan marwei sha pyrthei. U wan lyngba ka kur, u wan lyngba ka kha ka man. Na kata ka daw ym don ba rah bul lane tyrwa rujot ha surok, ha lynti, ha syngkien. Ka tip kur ka tip kha ka dei kaba long ka jingshngaiñ ïa uwei pa uwei u briew, kawei pa kawei ka briew. Ym ju sah marwei, ym ju rieh, ym ju phiah ha khmat u nongwei u nonglar. ym ju don jingkynja. Namar sawdong, khrui, rynti, ki kur, ki kha. La ha ka pang ka jia, la ha ka kmen ka sngewbha, la ha ka ïap ha ka im. Hynrei mynta i kumba ngi leh bud tynreng. Ïing seng ki ïing khadduh. Ka tip kur ka tip kha, ka wad mei kha, ka wad khun kha, ka la nang kynja. Ka bynta jong u kñi, ka bynta jong u kpa, ym ïasngewthuh shuh. Ban khot mei kha, ban khot nah nah, ban khot kynum, ban khot pyrsa, la sdang ïa kulmar. Teng teng u pyrsa ïa ka kiaw u khot mei. U khun rangbah jong kata ka ïing. Un leh kumno? Lada u kynum u wan na bar, u ong ma mei, i mei jong nga. Ngam lah syier noh phi ka nongrim. Kum kine kiei kiei ngi buh ha ka ktien ïa ka pyrkhat ka pyrdaiñ, ïa ka jingmut, ïa ka mayan jong ka jingim. Lada la pyndonkam bakla ïa ka ktien, ka jingim ka lah ban berong. Kumta ngi buh ïa kane ka phang ka tip kur ka tip kha bad ka tang jait ban kren da ki riewshemphang kiba ngi la da jied kyrpang. Halor ka tang jait u Khasi ngi la khot sngewbha ïa i Sister Doctor Philomena Kharkor, ba long iwei na ki nongthoh ba la noh synñiang shibun bha sha ka jingroi jingsan ka culture Khasi bad ka ktien Khasi. I long i principal ba mynshuwa jong ka Saint Mary's College bad i nonghikai iba slem bha. Nangta ka tip kur ka tip kha ngi la khot ïa i Professor K S Nongkynrih, uba ka jaitbynriew ha kane ka pateng ba dang ïa peit markhmat ka sngew sarong ba ngi don u nongthoh uba ym shym la tip tang ha ri Khasi, hynrei ha ri India, ym dei tang ha ri India, hynrei ha ka pyrthei baroh kawei. Kumba 100 ne tam ki kot jong i Professor K S Nongkynrih la pynmih da ki publishers jong ka pyrthei. Ym dei tang ba ngi pynmih mynta. Ngi don ïa une u akhia ba mynta ban pashat jingmut halor ka tip kur ka tip kha. Te ngi khmih lynti kiei kiei ba khraw na kane ka seminar. Tang kine ki kyntien nga don ïa ka ban pashat hapdeng jong phi ha kane ka por. Khublei shibun. Ka KAS ka la pynkup burom 11 ngut ki samla kiba la pass bha ha ki eksamin SSLC, HSSLC, BA bad MA ha ka ktien Khasi. Kine baroh lai ngut ha ki ryngkat ka marks ki ïoh 99 ka exam. IC.